India ka la pynkiew ka jingdon. Gravity and physics don't call the shots, and sound travels slower than you. This is a different kind of place. That's why we're looking for different kind of people, for whom excellence is not a job, but a way of being, be it in the sky or on the ground. We are looking for an invincible team of invincible people, people who are a cut above. Join the Indian Air Force to be a cut above. You know it's only a drill, and yet you train like it is the real thing. Because one day, at a second's notice, it will be. One day, you'll come together as an invincible team. And every second you save will be a life saved. The Indian Air Force is looking for an exceptional team. A team that is truly a cut above. Join the Indian Air Force to be a cut above. Myntri ïada ri u Rajnath Singh bad u Myntri ka Israel u Benjamin Gantz. You know it's only a drill, and yet you train like it is the real thing. Because one day, at a second's notice, it will be. One day, you'll come together as an invincible team. And every second you save will be a life saved. The Indian Air Force is looking for an exceptional team. A team that is truly a cut above. Join the Indian Air Force. धूल छट रही है, अब साफ दिख रहा है। सब बदल चुका है। मेरी सोच भी बदल चुकी है। अब सशक्त हूँ मैं। और विश्व में मेरी पहचान है नई। मुझे यकीन है कि भारत हमेशा मेरे साथ है खड़ा। अब और भी शक्तिशाली हूँ मैं। मेरे भारत को Khublei ïa phi baroh na ka liang ka Doordarshan Kendra Shillong. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Ïakynduh u Myntri ïada ri u Rajnath Singh bad u Myntri ïada ri ka Israel u Benjamin Gantz ha nongbah Delhi. Leit ka kynhun na India sha Kabul ban khmih halor ka jingai jingïarap ha Afghanistan. Wan poi u Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng u Dr. L Murugan ha Shillong, u la ïakynduh bad ka tnat ri dohkha. Bad plie paidbah u Myntri ka tnat mariang u James Sangma ïa ka Seed Ball Initiative and GIS Based Natural Resources Management Boundary Mapping. Ki khubor kiba bniah. U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh hynne ka sngi u la ïakynduh bad u Myntri ka tnat ïada ri ka Israel u Benjamin Gantz ha nongbah Delhi. Hynne mynstep u Benjamin Gantz u la leit khmih ïa ka Guard of Honour ryngkat bad ka jingïadon lang u Rajnath Singh. U Gantz u la leit buh syntiew ha u lum jingtep National War Memorial ha nongbah Delhi. U la wan poi ha nongbah Delhi hynne ka sngi ha ka jingwan jngoh jong u ïa ka ri. Kawei ka kynhun na India ka la leit sha Kabul ban khmih ïa ka jingai jingïarap sha Afghanistan. Ha kane ka jingleit ka kynhun kan sa ïakynduh ïa ki nongmihkhmat na ki seng ka pyrthei kiba ïadon kti ha ka jingsam jingïarap. La khmih lynti ba ka kynhun kan leit jngoh ïa ki jaka bapher bapher ha kaba la pyntreikam ïa ki program bad ki projek bapher bapher. Kane ka kynhun na India kan sa ïakynduh ruh ïa ki nongïalam rangbah ka Taliban ban ïatai halor ka jingai jingïarap ka India sha ki briew ka Afghanistan. U Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng ba dei khmih ïa ka tnat pathai jingtip Animal Husbandry, Dairying bad kam ri dohkha, u Dr. L Murugan, u la wan poi ha Shillong ha ka jingwan jngoh ba ar sngi jong u. Ha ka sngi ba nyngkong u la ïakynduh ïa ki nongïoh jingmyntoi na ka Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana ha Ri Bhoi District. Ki nongïoh jingmyntoi ki la sngewnguh ïa ka River Ranching Project hapoh ka PMMSY kaba la pynlah ïa ki ban kyntiew ïa ka rukom ri dohkha tynrai bad pynthikna ïa ka rukom ri dohkha kaba neh slem. U Dr. Murugan u la leit jngoh ïa ka Meghalaya State Fishery Research and Training Institute ha kaba u la batai ba la plie lad ïa ka jinglah ban kiew da ki skim ka sorkar pdeng sha kiba ïoh jinghikai. U la batai ba kumno ka sorkar pdeng hapoh ka jingïalam u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ka thmu ban pynlong ïa ka Blue Revolution kaba shisha bad u la kynthoh ruh ba kumno ha kine ki 8 snem ba la dep kumba 32 klur tyngka la dep ban bei ha ka tnat ri dohkha. Shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka Meghalaya Environment Week Celebration, u Myntri ka tnat khlaw u James PK Sangma u la plie paidbah ïa ka Seed Ball Initiative and GIS Based Natural Resources Management Boundary Mapping ha Harding Theological College, Edenbari, hajan Tura. Haba kren ha kane ka sngi, u James u la pyntip ba kine ki program ki wanrah ïa ka jingtip ïa kiba bun balang halor ka mat ba ïadei bad ka mariang, bad u la ong ba kum kine ki program ka sorkar la pynlong hapoh ka taïew rakhe ïa ka mariang ha kaba yn sa sakhi ïa ka jingshim bynta ki shnong ki thaw, ki skul, ki college, ki dorbar shnong, ki tnat sorkar, ki nongmihkhmat paidbah bad ki nongshong shnong. Ban kynmaw ïa kane ka jingrakhe kaba shi taïew jong ka Meghalaya Environment Week 2022, ka sorkar Meghalaya kan sa pyllait paidbah ïa ka Seed Ball Initiative ha kylleng ka jylla lyngba ki khynnah skul jong ki skul bapher bapher bad ki 46 tylli ki community bad Rural Development Block. It has always created a challenge for Meghalaya as a state when it comes to the implementation of schemes and projects. U Myntri ka kynhun, Myntri i Bah Renikton Tongkhar, ba la lamkhmat ïa ka West Khasi Hills District Regional Committee, i la ong ba ki don katto katne ki shnong ki bym hun ïa kane ka jingpynbeit pud mynta ki hap hapoh ka Assam, katba kiwei da baroh ar tylli ki jylla. Hynrei u la kynthoh ba ka jingeh kaba khraw tam ka dei ïa ki nongshong shnong kiba don ar tylli ki EPIC. I la ong ba lada ym lah ban pynbeit ïa kane ka mat, baroh ar tylli ki jylla kin kam ïa ki briew ba ki jaka ba ka dei ka jong ki. I la pynpaw ba ki don katto katne ki jaka ha kaba ki briew kim mon ban pynbeit ïa ki jingeh namar ba ki ïoh jingmyntoi na baroh ar tylli ki jylla. I la ong ba lah ban pynkut ïa kane tang lada pynbeit thikna ïa u pud u sam. Told them in our inspection, we told them wherever we go on to those villages, we told them that you be very clear where you want to be. And we have requested them that they should delete their name from any one state. They should have only one EPIC so that it will not confuse both the state government. Otherwise, if people are continuing to do like this, it will be very difficult because from Assam also they will claim that our own people, our village. From Meghalaya also will be claiming that it's our people, our village. Ka office jong u Senior Dairy Officer West Jaintia Hills hynnin ka sngi ki la rakhe ïa ka World Milk Day ha office ka tnat Animal Husbandry and Veterinary ha Conference Hall jong ka Directorate of Dairy Development, Mynthong, Jowai. U Extra Assistant Commissioner i Bah WK Kharbuli i la long u kongsan. Ha ka jingkren jong i, i Bah Kharbuli u la ong ba nalor ka jingkongsan ka jingdih dud ha ka jingim u briew ka long ruh ka lad kamai kaba myntoi bha. U la batai ruh ïa ki nongrep halor ka jingdonkam ban ri kham bun ki masi khnang ban lah ban pynmih kham bun ka dud. U Dairy Officer RDEC Jowai Dairy Plant, i Bah M Shylla, i la pyntip ba la rakhe ïa ka World Milk Day ha ka 1 tarik u Jylliew ba la sdang da ka WHO lyngba ka Food and Agriculture Organization naduh u snem 2001. Ka seng North Eastern Hill University Students Union ka la pynlong ïa ka jingïakhih da ka jingïashim bynta jong ki samla pule. La pynlong ïa kane ka jingïakhih halor ka jingkynnoh ïa ka jingbym patiaw ki bor pynïaid ha kaba ïadei bad ki mat bapher bapher ba la dawa da ki samla pule. Ka NEHUSU ka la wanrah ha khmat ki bor pynïaid ïa ka jingeh ki samla pule bad ki mat naduh ba ka la shimti ïa ka office bad ka dang ïai ap ïa ka skulbah ba kan pynurlong ïa ki jingdawa jong ki. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 25.8 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 17.3 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw haw ka long 95 na ka shispah mynstep bad 95 na ka shispah janmiet. Ka jinghap slap ka long 4.2 millimeter. Ka lah ban don ka jinghap slap ha Shillong bad ki jaka ba marjan. Sa shisien pat ngi pynkynmaw ïa phi ba ïa kane ka khubor jong ngi phi lah ruh ban peit live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa ki mat ba kongsan. Ïakynduh u Myntri ïada ri u Rajnath Singh bad u Myntri ïada ri ka Israel u Benjamin Gantz ha nongbah Delhi. Leit ka kynhun na India sha Kabul ban khmih halor ka jingai jingïarap ha Afghanistan. Wan poi u Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng u Dr. L Murugan ha Shillong, u la ïakynduh bad ka tnat ri dohkha. Bad plie paidbah u Myntri ka tnat mariang u James Sangma ïa ka Seed Ball Initiative and GIS Based Natural Resources Management Boundary Mapping. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet, haduh ban ngin da ïashem biang bad phi lashai ka sngi, khublei ïa phi baroh.